Kublai pi barok ibdang subhai pi shikatup kubo mentakajan miet shaban paj I kubo kebabnya ini pechwai kimat bekongsan. Lipat ba Narendra Modi ya ki jaka Aijing Sumar ki bekot palat ya ka Syekh Hajar Aspa nyokusan kelur tingkah mentagasngi ha Ahmedabad. On pelong jingelang ke sorka jela ringkat ki nongelam balang ha ka bedai bagi kampen khalai. Buôn naki MLA Shen kin penyesok syake NPP ong uhe nongelam keseng ujiam sangma. Bat penpau kish nong snong ka langpi iya ke jengkwa ke jongki ban yaisa hapo ke jelam Meghalaya. Kikubo kibabnya. Menteri rang badu keri mentagasngi ulatung ya shibun teli ki mau nongrem jong ki jaka Aijing Sumar beper ki bakot palat yaka Syekh Hajar Aspa nyopusan kelur tingkah ha Civil Hospital Asarwa Ahmedabad kini kentup yaka jing IT ya ki jaka Aijing Sumar batemai bat bapaka na kabenta ka jing pang kende klongsnam bat ka hostel batemai ha UN Meta Institute of Cardiology and Research Center ka hospital batemai jong ka Institute of Kidney Diseases and Research Center ka Mala batemai jong ka Gujarat Cancer and Research Institute. Hadian kania umudi unlej ru ban ple ya ka Shri Mahakal Lok ha Shri Mahakaleshwar Temple ka badon ha Ujjain Madhya Pradesh. Ha ka bahang ni la ban shem ya baro ki jingithu khana shapang ulot Shankar. इतने कम समय में ही मेडिसिटी कैंपस भी इतने भव्य स्वरूप में हमारे सामने तैयार हो चुका है। साथ ही इंस्टीट्यूट ऑफ किडनी डिसीज और यूएन मेहता इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी इसकी क्षमता और सेवकों का भी विस्तार हो रहा है। गुजरात कैंसर रिसर्च इंस्टीट्यूट की नई बिल्डिंग के साथ अपग्रेडेड बोन मैरो ट्रांसप्लांट जैसी सुविधाएं भी शुरू हो रही है। ये देश का पहला सरकारी अस्पताल होगा जहां साइबर नाइफ जैसी आधुनिक तकनीक उपलब्ध होगी। Menteri Ketenat Khajana Ujim Sangma Ulaong baka sorka jela kan sepelong ya ka jingelang bat kinongelam balang banyakran halor kumnu ban penyat bet syakmat kam khalai ha Meghalaya. Ulaong baka long ka badon kam na ka benta ka sorka ban sngap ya ka jingut jingnam jong kinongelam balang. Dangshen ka KHASI Jantia Christian Leaders Forum kala pelong ya ka jingduai kerpang men ha ka sngi tho dieng jong ka tayo baladap na kebenta ban khang kherdap no ekijaka penyak yale khalai bat ban penduk pendam no shisendon ya ka an ka bedei bat ka kam khalai. I think that I appreciate the concerns of the forum, and I think that it's very important for us as a government to listen to any voice of concern that comes up by a group which represents the church. And I would like to also tell you this, that I will be setting up a meeting to discuss this issue with them and to see how we can take things forward. Nong elam ke NPP ubalong ru Menteri Sorkar James PK Sangma ulakam bakidon katu kat ne ki MLA ki bansa penyeso syakaseng ha ke election ke bansawan. Abakeli balada barok ki MLA kin yo tiket ni em nakaseng James Sangma ulakentaj ban keren AA halo ke ne ke benta. Da ke boong ba ma uya ladie udang ele ban yo ya ke tiket nakaseng. Katkum usangma kaseng kan sa penbena ya ki kerteng jong ki kertong hadien ba ka Election Commission of India kaladap ban penbena ya ka tarik jet nong mi khmat sya ka yeng darbar thawan aga juk pol usangma ula kenturu ya ka All India Trinamool Congress ban puli benia hashwa ban kedaukti ya ka seng jong u ka balakalat ban IT ya ka kaipot aka ba dei bat ki jinglut jingsap aka po election jong usnam ahja khatpra. With unsubstantiated facts is, I think, unsubstantiated data is, I think, very wrong. But as of now, I would just like to say that without having fought a single elections and by having,
just hijacked some of the MLAs and brought them into their fold. I don't think that gives them the right to say that they are the voice of the people and they represent the voice of the people. It is elections which actually give the mandate to people. Kadba ka sorka katangya chakhamat ban pelong ya kajing ekren yesuk hakawat ka baar pedeng uput usam bat ka asam kinong shong shnong jong sapoi teli ki shnong ki baha papo ka langpi ka bakentup ya ki jait ban riu khasi bat garu kilapan pau ya karai ban yaisa bet hapo ka jala Meghalaya ya kani karai la shim hadin ka jingelang ka badang shulong shen halangpi balawan ban yishim benta da kinong elam shnong bat kinong shong shnong jong ki sapoi teli ki shnong Hakajuk kapor ka senjuk kinong senchar shnong ka langpi hinin ka sngi kile kendo ya Deputy Commissioner ka West KHASI Hills District uba Garrett LSN Dykes bat IT ka dorkas ka ba yaiban halo ka nongrem baki shnong jong ki KHASI bat garu hapo langpi ki kwa ban yaisa bat ka Meghalaya uba serbilen lingdo ubalong udukot jong ka senjuk kinong senchar shnong ula ong ba UDC ula pentikna ya ka senjuk ba unra ya ka dorkas ka jong ki Shaka Regional Committee Bangidon tang kawai ka jingmut patang kawai ka rai ba ka jingkwa ka jungi kalong ban habis Meghalaya nadu ki KHASI beri karo te ki nong snong nadu ki snong KHASI beri karo kila siem ya ka rai bakine ki sa ka Meghalaya te hagbede bat kine na kaliang ki pajba kila tho da ka jing tho ban pha sha ka sunjuk jungi sora snong bangin ra hang nem ta khmat jungi si inglawan hang ne khmat jungi si ban wan ra ikiti ki resolution yang ki pajba nong snong bangi kwa bet ban ne ban sa sha ka jala Meghalaya Ngla pelong ya ka awareness camp kom field day and input distribution program mentaga sngi ha KVK Agriculture Science Center ka badon ha YAJR West Giant Hills kumba nyo pusan ngot kinong yo mentoy na West Giant Hills District kila yo ya art quintal ki jingbam snyang ki borti steel bat ki jan jri Nodal Officer ubalong ru Principal Scientist ke NRCP u Dr. Pranab J. Das ula pentip ba ka jing tmu jong ka ne ka program ka long ban kershan bat ai jing hikai ya kinong rep kat kum ka juk start ka bamenta Very small, we call it run. Shoe and you come to your house and after coming so this is the first time we are in the Jointia Hills with the collaboration of KVK Jointia Hills. We are distributing 75 farmers today. 2 quintals of heats, 1 steel buckets and 1 raincoat each of the farmers. So this will be the continued process. After this, we will see how the improvement has been done, whether farmers double income, Prime Minister call has been actually happened in the field level. So we 3 scientists coming from the NRC on peak, National Research Center on peak, and this process will be continued, and we will come again for their training, and we will call them for the training in our institute, so that the farmers will be benefited most, and they have a commercial peak farming or sustainable, economical sustainable peak farming. Kum shibenta ban pen urlong ya ka jing angnut jong ka sokar India ka banrat dingkhong ya ka jing pang TB hashwa usnam hajar apusan ka office jong ka district tuberculosis ribohoi district ka la pelong ya ka program ai jing tip menta ka sngi ha conference hall jong deputy commissioner khnang ban pen sngotu ya ki pat ba halo ka national tuberculosis elimination program bat ka pradhan mantri TB muk bharat abhiyan kaban sapelait thamai lawan ban shimbenta lang dau MLA ka jirang uba Sostines Sotun, I officer ka state tuberculosis nalor kiway. I officer ka state tuberculosis I Dr. M. Mauri, but I officer ka district tuberculosis I Dr. E. Kalwing, kila pensyai Shapang ka jingtmu jong ka Pradhan Mantri TB Mukt Bharat Abhiyan. Mentapa inya kimi ka jing long jiman ka sun beneng hasilong. Ka jing shit ka long R4.R degree Celsius, but ka jing kriat ka long kan rew point iway degree Celsius. Kajing skam ka hau ka long kanai pran shispa men step bat prapon re nok shispa jan miet kajing half slap ka long 0.0 mm kandon kajing half slap hagi bun ki jaka hashwa bangin penkut in penkemai pi be kanega khubo pila ban pe live ka YouTube channel jong ka dir news chalong nak banta ki khubo baman laga sngi shoban poi shik bakut jong ka thup khubo ni pe byang sa asian ni ki mat bakong san Lepat ba Narendra Modi ya kijaka Ajung Sumar ki bakot palat ya ka 1000 aspa nyopusan kelur tingka mentak sngi ha Ahmedabad
An pelong jingelang ke soka jela ringkat kinong elam balang haga baya day bagi kampanye khalai. Bon naki MLA Shen kin penyesok syaka NPP ong uhe nong elam keseng u James Sangma. Bat penpau kinong syong shnong ke langpi ya ke jengkwak ke jongki ban yaisa hapo ke jela Meghalaya. Teparlok ketungi lapoi sebekut jong ketup jongi mentaga janmiet, hado mencemel pil syai kesengi, haga juga po kubisipuni pi baro.